Lily, Pikalan. Kanda pi tharai kan ni kapisa. Kali jauh na kan ni. Ba, ka hospital te kala ajngai nang ni. Binti aswa hang ni hadu nda de por kamu. What was Leitan? Sister, hapsiu kat no ma. Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka bakordor. Ki AC member jongga jakam shwa ngila pelong ya ka meeting ka bakar ki halor ka phang bandawa na ka sarkar ya ki pratli ki mat ki bangi labo klem da bansi ngikum kinong yalam jongga assession habangi phai khmat show president marshal biam jongga assession jakam kam shwa balasya thangan hadu khat saw dali kisngi mat ka ba khanjo menta shadu laispa arhosaw kenta kendiat ngi kwa ban pensyai shapi upai ba bau presiden jongi menta kamet jong u kalalong ke batalot bat ki doktor kila ai drip ya u namar baga BP jong u kalalo hado sanpeu te kumta ngimban se kum kinong yalam jong ka assession ban rai bangin pelong da ka rally ka bamut bangin yami paiba ban le yatur sa ka office jong deputy commissioner ha ka khanriu tarik blan riu arja riu ha ka por sipeu baje am bat ya jaka ban ya kendo kalong hagani ga jaka bau presiden uriu silur judgment riu usya thangan hangne hadong wa larambai balai ke bala pelong yang i assession ban ya rally namar ba ka sarkar kam sengap bat jubab ya ka jingdawa jong upat ba kumta da ka mensim ka basingaurit bat ngikot wer ya pi ki pat ba nadu kiseng balang ki baper nadu khasi jantia bat garo hills bat kumjuru ya barok ki truck owner and driver association ki tourist taxi association bat ya ki association mauyong ki baper bat ya ki nong syong yo ngi kerpat da ka jing sngewlem ya ka jingduk bat ka jing sya thangan kumba menta ke balakhang ya ka jingti deuyong menta kumba lakhat asnem kumta ngi kerpat ya pi ban ya mi pai ba nadu kenthei bat shenrang ban longkum kadak kajing yatali bangin yami paiba kumta kadbau presiden udang sya thangan hagate gasngi bangin pelong rally khublai sibut bapentip yapi information secretary overcome dakhar na kom sherman yang ka jakom shwa na karpat epi edukasi jantia guru wikarchani i kang bibi kising balang ofer nikashon wem hapo kasi jantia adok truck driver shon ilo tourist local taxi shon ginong song yaw nong song dukan mi karchani i hanarali nang wiyo sarkaris nyo ya uway numuyong nimta ajak po yung i udu orang li kulay sibon